Lionel Messi ulasakan thojur shua ka World Cup mentau senam arajar arpon Rio. Hatu ka juk chung kalakut no ne un pensangek biang yakinong kan tho. Ka perthai football menta kadang keren. Hadin bagi keren haloru klur jong ka Argentina Lionel Messi kilanang jur kat baka FIFA World Cup mentau senam arajar arpon Rio kalajan poi. Walau Messi udang day away neki nongi lakai upa ponam tam hak history football. Hendai mentah pun kibreu kelas tangban kali la udang la na em madalam ya ke Argentina syaka nam jong ke World Cup kepala banlong ke bakadu na ka bentajong hak ini ki kniat senam ki balalek no Messi ula joblut jan baro ki trofi ki bau nongi lakai football ula aban angnot ula ra ke World Cup Copa America Champion League badbun kinam simen dai menta namar ka arta jong kelanang kiu kinong kentho ki ong baga cia khon ha ka World Cup arajar arpon Rio kanlong ka ba bahaya kinong kentho ki kedeu baga football menta kala kelas state pha ki kenhon ki ba kum ka Spain ka France ka England pat ka Brazil ki don bon ki samla ki brang klain ka Bournemouth mat ki la ban mare hadu ka kendai pominen namar kata don ki banget bahkan long ke yo Messi pani kun persya ya kini ki samla ki barang don kapor bakrau tam na ka banta jongki ndai wata pedeng kini ki jing kentho ki fan Messi kim priang setia ya kini ki jing keren ki ong babun sin ha ki story jong la kentho ya bad la ong ba umla ban le isu ndai ula jubab da karukom ka babiang tam da ka jing la kai jong hi bun kidang kan mau kumno ula pen kendit ya ka perthai ha ka World Cup na kam do senam arajar arpuar hadin babun kibiru la tharai bak Argentina kan omla ban poi setia sya ka final ka weipat ka banta ka bala ban penmi ya ka keren kalong halor ka jing ko jing khia chu ha kini kita yo badang shen lame ki khubor bau Messi ha ba sumar la ka jong ka jing ha ki banta jong ka jan kane kala pes area ki million ngut kinong kersan jong ha keleng ka perthai kifan kidang duai baun koi no kloi knang bon lapan pen krek pura na ka banta kalumpung ka bahe tam ha ka perthai ka jinga tai menta kam dei tang halor Messi hi de halor ka Argentina ru paro ka we bon ki start football ki ong balada ka Argentina ka kwa panyata ya la ka trofi kam dei ban shania ta hu Messi ki we ki rang ya le kai ru ki de ban shem ya ka jengkit kli ban panyarap yu kapten jongki ha social media kiji keren kelanang jur man kasngi don ki baong bakane ka de kapor juki samla kum ki klor u Kylian Mbappe u George Bellingham bat Lamine Yamal hendai don pat ki baju bab da ka baom de ban kensting yu Messi hadu bakut jong ka jingela kai menta ka perthai football paro kadang ap kmilinti ya ka wei ka jingu hatu Lionel Messi unla ban pesangek biang yakinong kentho kumbau lale pun sin hakis nam ki ba manshua hatu unla ban kentho sekawi pat ke jinga thu khana ka bakrau hakis story jong ka football ni hatu ka ne kalong kapor baki klor ba thamai kin shimno ya ka jaka jong ka wei ka banta kalong ka basai onda ka World Cup arajar apun Rio ka sedang ki khmat jong ka perthai baro ki page so Lionel Messi balada ula ban pen sa shisen ya ka jing tubet jung kinong kan tho paro kin hapas ngap jar piang tho ha ka comment section ha to phinge pro Messi ula ban ra biang ya ka World Cup bat ka Argentina ne ka por jong ki klor ba thamai kala poi pan shim ha ka jaka jung